ki khubor ka Bthei TV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Bthei klami na kuwe Ïing kabam don shu manu basa them yo molong hakas mi set jan ka khandai trik luber ara jar pusau hakapor kamash phoshi teng e min Jingsawa jong kan Bthei ka baklan bor ba layo sngo hakish nang marjan par hakathai mot pran par wat ki ba ki basa shedu golfing Akin hun lum khubor jong Bthei TV ka la poisha kan jaka balami Bthei bambala ban tibnia e ka tin rai klalap bagi tin lentang balake ka Ïing la pra bat ki yitru ki la pat ling khot ling khai ki harijan ki basa athem yo molong ki liat ho wat ki Ïing ki sem jong ki ru ki la Khih Kumba Khynñiuh Jumai hagapor belaja ka Bthei ki baklan bor ba ki pulit ka bomb squad ba ki pulit jong nong ba shilong tang shio jing tep holokani klelet mar pelong ke jing toket ka babnya ban lap ya ka daw ten rai holor kani ka Bthei ka pin su jer ba pin mi nyang kriat ya ki bre ka basa athem motor ha ka jingja we ubreu bombat la ban tep udai na ka jat bin reu ayu ulamin saw ba pin kit no shu wulan hospital ban yo ya ka jing sumar Get the rope. Bro, please, don't mind. Sir. With Al-Asr. Yes.
就春他年。Please, this one. Please, don't mind. Hey, back. Let us do our work first.